khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ki hynñiew tylli ki seng bhalang ba la lam khmat da ka KSU bad ka FKJGP South West Khasi Hills District ha ka 19 tarik u Naiwieng 2020 ki la pynlong ïa ka jingïashong kyllaiñ myngor harud surok ha syndah jong ka IB Mawkyrwat ban pynsngew sha ka sorkar ïa ki mat jingdawa ba kan pyntreikam noh mardor ïa ki Inner Line Permit bad ïa ki khyrdop talasi mynder ne ki entry bad exit point bad ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India, ban pynbeit noh ïa u pud u sam bad ban pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Act. Ngim ju shong kli kti, ngi ju mih bad ngi ju pynsngew. Ngi ju dawa ïa ka sorkar ba kan pyntreikam ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi, la ka dei na ka sorkar jylla kumjuh ruh ïa ka sorkar India. Hynrei haba ngi dawa ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngi ïoh pynban da ki aiñ kiban khñiot syndon ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi dawa ïa ka ILP, ngi ïoh da ka CAA. Kum ka jaitbynriew ngim lah ban shu sngap. Hynrei ngi hap ban pynsngew ïa kine kiei kiei ba ka sorkar jylla jong ngi ka dei ban pynstet, ban pyntreikam ïa ki entry and exit point, ban pyntreikam ïa ka MRSSA. Bad kumjuh ruh haba ngi phai ha kiwei pat ki bynta jong kane ka ri ka jong ngi, ha ki khappud la ka dei bad Assam, ki paradoh parasnam jong ngi na ka por sha ka por ki shah pyndik bad ki shah pynthut bad ka don hi ruh wat ka jingduh ïa ki mynsiem. Te ngi kyrpad ba ka sorkar jong ngi ka dei ban shim khia bad ban pynkut noh syndon ïa kine ki issue border la kaba ïadei bad ka Meghalaya bad Assam, khnang ba ki paradoh parasnam jong ngi kin shong suk shong saiñ. Jingshong ka jong ngi hangne lane ka sit demonstration hangne, phi la ïohi ba na kawei ka por sha kawei pat ka por, ki seng bhalang ha kane ka ri bad ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi, ngi ïai dawa na kawei ka por sha kawei ka por na ka sorkar ba kan ïoh ban pyntreikam mardor ïa ka ILP bad ba naduh ba sdang hi ngi la pyrshah ïa ka CAA. Haduh mynta ngi dang ïaid lynti ïa ka jingpyrshah ka jong ngi kam pat kut haduh ha kine ki sngi ruh. Bad ruh ka jingdawa ka jong ngi ïa ka ILP kan ym kut lano lano ruh, katba ngi kum ki nongïalam jong ka seng ngi dang im bad ngi dang sah ha kane sla jong kane ka pyrthei. Te shi kyntien ar kyntien hi na ka liang ka jong ngi, na kane ka South West Khasi Hills ka jong ngi, ngi don hangne mynta ka KSU bad ka FKJGP, ngi shong hangne halor kita ki nongrim kiba ngin ïoh ban pynsngew ïa ka sorkar ba ka sorkar kan ïoh ban pyntreikam mardor. Phi ïohi ka jingeh ka jong ngi kum ka jaitbynriew ka jong ngi, khamtam kine kiba don ha ki border area bad kiwei kiwei, ka jingshah ïuhroit jong ki paradoh parasnam ka jong ngi na kawei ka por sha kawei ka por, kumba phi ïohi ha ki media lyngba ki YouTube, ki khubor bad kiwei kiwei. Na kawei ka por sha kawei ka por ngi shah ïuhroit ha ki mynder ri ki bym dei trai shnong, ki bym dei ki trai jaka trai muluk jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te na kata ka daw ngi kyrpad bad ngi dawa na ka sorkar ba kan peit lem ïa ka jingshah ïuhroit ka jong ngi kum ki paradoh parasnam ka jong ngi ha ki kylleng ki jaka. Weng mardor! Ngi kwah ban ïa phai khyndiat sha kaei kaba kum ka jaitbynriew ka la mad ka jingshah thombor jong ki paradoh ki parasnam, khamtam jong u dkhot jong KSU, kata ha u bnai Rymphang, ha ka 8 tarik jong u bnai Rymphang, ha kaba katba ki dkhot jong KSU ki la pynlong meeting ban pyrshah ïa ka CAA. Hynrei ki bar jylla ngi lah ban ong ki la tuh noh, ki la pynkut jubor ïa ka mynsiem ka jong u samla Lurshai Hynñiewta. Te nga sngew ban khot ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïeng lang, ngin ïa sngap jar katto katne por. Kum ka dak ba ngi ngin kut jingmut kaei ka bynta ba ngi ngin ïaid nangne shakhmat, bad kum ka dak ba ngin sawlem ïa kane ka jingjia kaba sngewsih, kaba kum ki u paradoh parasnam u la shah thombor ba shah pynkut jubor ka jingim jong u ha ki briew kiba dei nabar, kiba ngim lah ban tip ki dei kiei. Te sngewbha ban ïeng baroh khoit, ngin ïa sngap jar katto katne por. Ha ka jaitbynriew ka jong ngi, lada ki don kino kino ki issue kiba mih, kiba bun ki longkmie, kiba bun ki longkpa, kiba bun ki khun samla ki ïakyrshan, kata ka dei ka jingshisha. Hynrei ka jingeh pat ka long ba khyndiat eh kiba mih shakhmat na ka bynta ban mih sha madan ban kyrshan lem ïa ki khun samla ki jong ngi ha kaba ki don ban leh na bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kum ka jaitbynriew ngi dei ban kyndit thiah noh. Namar ba kumba nga ong mynne ba ka 28 tarik jong u bnai February ne bnai Rymphang jong mynta u snem, uwei u dkhot jong ka jaitbynriew u la duh ei ka jingim ha kaba katba na ka liang jong KSU ka dang ïakhih da kaba jai jai, ka dang pynlong ïa ka public meeting na kata ban pynshai paidbah haba ïadei bad ka jingpyrshah ka jong ngi ïa ka CAA. Hynrei jubor ki la wan kine ki briew ba nabar, ki mandari, ki la wan ban pynkut jubor ïa ka jingim ka jong u. Kum ki samla, haba ngi don ha kane ka por ba mynta, kam dei ba ong ba haba ngi don hangne ngi ïa shong. Hynrei ka jingdon jong ngi hangne ha por mynta, ha kajuh ka por ngin dawa na ka sorkar ba pyntreikam ïa kita ki san tylli ki mat jingdawa jong ka seng, jong ka jaitbynriew baroh kawei. Bad ha kajuh ka por ruh ngi wan hangne na bynta ban shim ïa ka rai kaei kaba ngi nangne shakhmat shimet shimet ngi don ban leh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kyrpang na bynta jong phi ki paradoh parasnam, nga sngew ban ong ba kane ka dei ka kynti ba ngi ngin shim ïa ka rai ka lawei kaba kumno kaba ngi ngin ai na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ngi lah ban ong ba mynta ka la sdang ban shah bam suki suki naduh ki thaiñ khappud haduh ha nongbah Shillong kaba dei u dohnud jong ka ri Khasi bad ha kylleng ki jaka. Kynmaw lada ngim kyndit thiah noh mynta, lano pat ngin sa kyndit? Ka jingïalum lang ka jong ngi ha kane ka por mynta ka long ba ban pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Act. Kane ka aiñ ka dei ka aiñ kaba ïaleh ban pynrung ïa ki nong Bangladesh, khamtam ki Hindu Bangladesh, ba kin ïoh ban rung hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi, hapoh ka dong ka thaiñ North East hi baroh kawei. Kiba bun ki jaitbynriew ka jong ngi, ngi ïa tieng mynta hana ban ïa mih paidbah ban ïa ïoh hoid, ngi donkam ban sumar ïa lade namar u don une u khñiang jingpang. Hynrei nga kynmaw ba lada ngin ap haduh ban da kut khñiang jingpang, u Amit Shah u la pyndep lut lane ka sorkar India ka la pyndep lut na dong sha dong, ha kaba ma ngi kata ka por ngin shu kylla long lang kñia, ngim lah ban leh ei ei shuh. Namar kata ka KSU hapdeng kaba kum kine ki jingshah teh shah kum, haba kum kine ki jingeh kaba ka pyrthei ka jaitbynriew ka mad, hynrei ngi kloi pat ban pynlong ïa kane, ban sdang ïa ka jingïakhih jong ngi, namar ba ngi sngewthuh ka jingnang ring swai, ka jingnang shah ïa thymmai ka jaitbynriew kam sangeh noh namar ba wan une u khñiang. Hynrei kiba bun ki briew nabar ki shim kabu ban wan rung kane ka por, namar ki ïohi lane ki sngew ba imat kane ka dei ka chance ïa ngi, ha kaba ym don mano mano kiba nud ban teh lakam, kiba nud ban mih shakhmat, kiba nud ban khang lad khang lynti na ka bynta jong ki. Ka jaitbynriew jong ngi kumba la kren kine lam mynne, ka don tang hapoh ki 10 lak, kam pat poi 20 lak ruh. Hynrei kine ki 40 klur ki Hindu Bangladesh, mutdur lada kin wan hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi, kaei kaban jia? Shu buh lada wan tang 10 lak ruh la kut. Lada ngi phai, lada ki jaka khappud ngi ïohi ba teng teng ki ïa don tang 100 ïing kine ki bar jylla ruh, hata ka jynjar ba ïa ngi ba ngin pynkhih. Hynrei kum ka jaitbynriew ngim dei ban kyndit thiah, ngim dei ban kyndit thiah ynda la mad ka jingduh noh ïa ki paradoh parasnam. Hynrei ka dong ka thaiñ Mawkyrwat mynta ka dei ka headquarter jong ka South West Hills District. Kiba bun ki briew nabar ki i jaw dud ban knieh ïa ka business ki jong ngi, ki i jaw dud, khamtam mynta la wan CAA, ngi ïohi kumno ki Bengali, ki jaitbynriew Bengali, katto katne ki Bengali ki ïaleh kumno ban pynbiej, ban kynthoh da kumne mynta, khnang ba kin ïoh lad ban rung ha kane ka ri lum kaba ïeit ka jong ngi. Kum ki nongshong shnong Mawkyrwat, kane kam dei tang ka rai jong KSU FKJGP, kane kam dei tang ka rai jong ki hynñiew seng hapoh jong ka jylla ka jong ngi, Hynrei ka rei ka rai jong phi shimet shimet kum ki longkmie ki longkpa, kaei ka bynta kaba phi phin leh na ka bynta ka ri ka jaitbynriew baroh kawei. Ka sorkar ka la kut tang ha kaba pynbit da kumne kumtai. Kaba nga tharai baroh ngi kynmaw ba ka don ka Boundary Commission ha ki por mynshuwa, hana ba kane ka commission kan solve lane ïa kata ka jia khappud. Hynrei kaba sngewsih ka long ba haduh mynta ngim pat lah ban leh ei ei. Kaba kham sngewsih shuh ka long ba lada ym don ba ïakhih, i kumba ka sorkar ka jong ngi, ki briew sorkar ka jong ngi ki pyrshang ban rah la mali ha ka sorkar Assam, kaba pyrshang ban rung jubor, ka pyrshang ban klun jubor ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Kum ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep, ngam kwah ban kren bun sien, hynrei tang kawei nga kwah ban ong. Kane kam dei ka jingkhot tang na bynta ki dkhot jong ki seng bhalang, hynrei nga khot ïa phi ki longkmie ki longkpa, nga khot ïa ngi uwei pa uwei baroh. Kane ka jingïalang jong ngi bad kane ka jingïashong kyllaiñ mungor jong ngi, ngi la pynlong mynta sngi ha baroh ki district jong ka jylla, jong ka Ri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ngi la pynlong ïa ka jingïalang hapoh Nongpoh, ha Nongstoiñ, ha Ri Bhoi, sha East Jaintia bad sha West Jaintia Hills. Kane ka dei tang ka jingsdang kaba nga nud ban kren da kaba shai ba kane ka dei tang ka jingsdang ba ngin pynkhih ïa kitei ki paia hangtei hapoh Secretariat. Ba lada kane ka jingsdang jong ngi da ka lynti kaba jai jai kim poi shaei shaei lane kim treikam, nga ngeit kitei ki paia hangtei hapoh Secretariat kin sa khyllem ha kawei ka por. Namar ngi sngewthuh la katta snem, la katta por ngi la ap, ngi la ïaishah ïa ka jingshah pynbieit, ka jingïai kumman jong sorkar ka la pynbitar ïa ka dohnud jong ki khun samla. La khyndai bnai kynthih ngi la ïatreilang bad ka sorkar, ngi la mynjur ïa ka sorkar bad ngi la kohnguh ïa ka sorkar. Namar ba ngi ha katu ka por, kane ka khlam lane uta u Covid-19 u don hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad na kata ka daw kum ka seng bad kum ka jaitbynriew ha katu ka por ngi la ailad ïa ka sorkar bad ngi la ïatreilang na bynta ban wanrah ïa kata ka jingshngaiñ ha ba dei bad ka jingkoit jingkhiah. Hynrei kaei kaba kham ma pat mynta ka long ba nalor une u coronavirus 19, mynta ngi i pat sa uwei virus uba kham ma shisha uba lah ban bam duh syndon ïa ka jaitbynriew jong ngi. Bad uta virus u dei kata kaba ki ong mynta kata ka Citizenship Amendment Act. Une u dei virus lane uta u khlam uban sa pynduh jait ïa ka jaitbynriew jong ngi lada ngim ïoh ïa ka dawai ba biang uban sumar ïa une virus. Hooid, ngi la ïohi ïa ki stad ki jahaj jong ka pyrthei baroh ki la pyrshang ban wad ïa uta u dawai ban ïarap ban pynkoit ïa une u khlam 19, une uta coronavirus. Hynrei nga pat nga nud ban ong hangne ba ka sorkar jong ngi ka don te ïa u dawai ban sumar ïa une virus CAA. Hynrei balei te kat haduh mynta kam lah ban ai ïa ngi. Nga ong ko sorkar da kaba shai ba ngi khlem dawa ïa phi ban pynlong ïa kata ka Indian Premier League hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei ngi dawa ïa phi ban ai ngi uta u dawai uba ngi tip, kaba ngi baroh ngi tip ka dei ka Inner Line Permit. Namar lehse imat ka sorkar jong ngi ka kum bakla lehse ka jingdawa jong ngi ka dang mut tharai ba ngi bad kum ka jaitbynriew hi baroh kawei ngi kwah ban pynlong ïa kata ka IPL hapoh Meghalaya. Hynrei em, ka jingkwah jong ngi ka long ba ngi kwah ïa ka ILP lane kata ka Inner Line Permit. Khnang ba kan long pat ka dawai kaban sot ban spaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingïai long lembit jong sorkar jong ngi, ka sorkar MDA. Mynta ngan ym ong shuh Meghalaya Democratic Alliance, ngan ong My Dear Agatha Sangma. Balei nga ong kumta? Namar nga kynmaw ïa ka jinglong lembit jong ka ka long ba ha ka por ba ki don ban vote ïa kane ka CAA, ïa ka CAB ha katu ka por, ka sorkar MDA ka la kren shai ba na ka liang jong ka sorkar MDA kynthup naduh khamtam lei na ka liang jong ka NPP ka ong ba da lei lei ruh ngin pyrshah ban pyntreikam ïa ka CAB, ban pyntreikam ïa ka CAA hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ynda la poi ka por ban vote, ka Agatha ka ong ïa Amit Shah, "Ei Amit Shah, nga ruh ngan don lang bad phi." Kane ka dei ka jinglong lembit. Kane ka jinglong lembit ka pynkynmaw ïa ka jingïathuhkhana ha ka kot Phawa Resort, kaba kata ka lembit haba ka ïakynduh bad ka sim kaba don saw kjat ka ong, "Nga ruh nga dei ka mrad, saw kjat kaba long kum ma phi, nga ïakynduh bad ka sim ruh kan ong, nga ruh nga dei ka sim peit nga lah ban hiar kum ma phi. Kane ka dei ka jinglong lambit jong ka sorkar ka jong ngi. Kane ka jingleh jong kane ka sorkar kaba la ïalam da u Conrad Sangma kam ïapher hi ruh bad ka, nga lah ban ong ka ïasyriem thik bad kum ka sorkar jong ngi kaba ïalam da u Modi, ka sorkar India. Namar balei nga sngew ba ong ba ka dei khun khatduh jong ka BJP, dei na kata ka daw ba kam nud ban ïakhun, ban ïakren pyrshah, ban kren ïa ka sorkar haba dei ba kine ki mat ki jingdawa jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. U Conrad Sangma, sa kawei ngan ai nuksa mynta, nga ong ko sorkar Meghalaya, hapoh ka jingïalam jong Conrad Sangma, hapoh ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, ngan ym ong shuh ka MDA mynta ruh ngan ong, khise leit ong ïa shatei shapoh Delhi, ha jaka phin ong ngi na ka, wat ong shuh Meghalaya Democratic Alliance, ong my dear Amit Shah, ai noh ka ILP ïa ka jylla Meghalaya. Namar ngi sngewthuh ba ngi la donkam palat ha kum kane ka por. Namar ngi nud ban ong ba ngi dang lah ban long kita ki lehnoh ban ïa kaba ngin shah die noh. Mynta tang ïa kata, tang ïa kane ka main entry point kaba na hapoh Ri Bhoi ruh khlem pat lah ban pyndep haduh mynta. Te na ka liang ka seng long seng kmie jong ngi naduh KSU FKJGP ki la leit ban jurip kine ki sngi. Bad na ka liang sorkar ruh ka la ai kata ka assurance ba kan pyndep kham kloi. Hynrei wat ïa ka main entry exit point ruh ym pat lah ban pyntreikam. Te sa ïa kine kiwei kiwei ki entry exit point kiba don ha ki district bapher bapher, lano trai ka sorkar ka lah ban pyntreikam ïa kita. Ngi dawa ruh ba ngin pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka rit kaba phra. Te nga ngeit skhem ba ka sorkar kan tip kham bha bad kan pynïaid bud dien ïa kine. Ha kajuh ka por haba ngi kren shaphang ka border, ka dei u pud u sam. Tang namar ba ka sorkar jylla jong ngi ka kheiñ sting kam lah ban pynbiang ïa kita ki pud ki sam. Ka la don ka jingïaumsnam hapdeng ki paradoh parasnam jong ngi bad kiwei ki jaitbynriew. Ki jaitbynriew jong ngi kiba don ha border ki shu long langkñia bad na ka por sha ka por ki shu ïahuri hura, ki shu ïamih ka jingkynad para ma ki. Hynrei ka sorkar ka dei ban peit ïa kine kiei kiei baroh. Ym ba kin shu shong ha Shillong ïa lade ki sngew ba ki biang. Hynrei ngi dei ban peit lang ïa ki briew kiba don shapoh border ruh katno ka jingeh ka jong ki ba ki ïakynduh. Khamtam naduh ka kamai ka kajih bad khamtam eh ngi kwah ba kan don kata ka safety, secure na bynta ka jong ki. Hynrei ym ba kin ju shah thombor na kawei ka por sha kawei ka por. Te ngi sa jingshisha ngi sngewkmen eh ba ka district jong ngi ka don arngut ki MLA, ha kaba baroh arngut ki don ha ka sorkar. Te nga ngeit skhem ba lyngba kine ki MLA ki jong ngi kin rah ïa kine ki mat ki jingdawa jong ngi mynta ha kane ka district ka jong ngi, kin sdang bad kin kren ïa ka sorkar. Bad lada ka sorkar kam pdiang, ka bha ïa ki ba kin weng noh ïa ka jingkyrshan wat na kane ka sorkar ruh. Bad nga ngeit skhem ba kiei kiei ki jingdawa jong ngi ha kane ka por kin dei ban long ba seisoh. Namar ngi i ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew tang shi troh. Ngi lah ban ong ba ngi long kum kito ki oasis hapoh kine ki desert mo, kine ki khyndew shyiap. Ngi shah na rud na kiar jong ngi, ngi shah ban, ngi shah tap da kine ki mynder riewsna. Te lada kine ki briew ba nabar ki ïoh ban rung beit, ngeit skhem ba ka jaitbynriew jong ngi kan sa jah noh. Kumba ong Mulung Sosotham ba ngim dei ban, ngim shisien ka sngi sa lah ban long kita ki nongthoh um lane ki nongthoh dieng jong no re jong no. Te nga ngeit skhem ba lyngba ka jingïapynlong jong ngi ka jingïakhih kaba jai jai, ka sorkar ka dei ban ïohi ba ka dei ban sngap, ba ka dei ban pynkloi kine ki jingdawa jong ngi. Bad lada kam lah ban leh ïa kine, nga ngeit skhem na ka liang jong ngi ki seng bhalang ngin ym shong kli kti, hynrei ngin mih shakhmat wat ba ngin phai la ka jong ka jingim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi kloi ban mih ha kano kano ka por lada ngi ïohi ba ka sorkar ka ïaid kumne kumne shi kumne man la ka por. Te tang kine ki ktien khyndiat, em slem KSU, em slem MPJP, em slem ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei. Khublei shibun.